Chok. Chok ri pisa te chok. Ana da rap jam ka da ho khon lai rap jam te. Oh, lai ko. Mana te? Ota. Kamno leh ba bun ka shu thoh lad thoh lute leh. Jam mo. Ba ïa ki jam sang kine jingeh haduh katne ba bun. Ïa bakla ïa daw man haduh katne ka ïung sang. Ah, mas bani ki nei nei. Em ra be. Jam mo. Ïa nyoh ni. Dus nya ka jan da. Okay. Chat na to tala mat san hi wat bad na me. Ka wat bad o am i pon hi nei ai. Kar be bad na me ki ngam bad. Ah, khon yang u yo be mi do go do do. Kam no le me. Te pat man da ka che kun dai te nei da cha ma si nei e. Pat ang i nei te bo te. Ko be phi la ïoh phi ta. Hapa hapa. To be phin man ai phi ngai di ïoh bam phi ai bar. Ha. Be ka jot di sitam ka jot nat ko ïa ka lok mai. Boi ka be nya mi le snya ku bar mo no malam em hot em sukui mai. Tang kan le ïoh mai ïoh mai di ïa ka tang ja jan sa jan la. Nga di bon di ba ïoh ru ïa mai. Ai khan ha la man kat man le nga du khan no. To be hon sa ba. Eh, te. Te di thot wai ka tang sa jan sa jan. Ha la man hoi re te ïoh hi mi ïa te. Nga la ïoh re. Ïoh ai ïoh ai ba te kam no le. Te lai kat te wat. Te di thot wai ka. Pha ngi phi riat. Nga ta jong em yong nga khana pha jong mei jong em. Pala ïoh riat sko. To i khon no ka khi kalam kat kat ne no. I khon no ta kecil ko man bim em berkat ke nga. Ki gat te ong i ka bim rap, u bur rap, tang ka teni ka jong e pene ya kai. Oste, uno di khon hor no. La sai nga ka ru sai la. Ya ka be nga am kama. Ta sen da ben da ka be. Da le le la i khon khana pha. Ham chok pai kam teni kten chra pha. Ana, ïa ka te u ong phon a, ïar a ki tre ïong tre siam pho. Bom ïoh khim ïoh khan ki plei, kam nau ong pho, kam nau beng pho kai. Beng pho kai ïoh khim ïoh khan kai to re, se ïoh kut kunam to se pha ka man bei. Ki tre ïong tre siam te kai, sa ïa rap lem pho kai nau. Oste jamai. Ma to ki khon u sa thoh hum ïoh khih ki lok kai, ma to kop ki nga ka be. Tang nga ka be ka ye ka khon ko kha pyrthai ni wong na. Man hoi khon ti u ben ya. Te wom ïoh hoi ïoh te man ben ya khih kam start ki nga. Tang la yap lem la nga sen da sai sai ya. Da ki khon le tep. Nga sen da ong. Hawa ki kop nga nga lo kop kai. Ka man be kat no ka akor ko, ka man khon kat no. Burom ha pyrthai nai. Hala daw u Blai hi wi lad u ki khon u jop ka be. U Blai lem em dor pyrthai nai. Ïa putem. Ïa pho ïa te u klam pho te man ye ka u ïa sai la pha. Te man ïor ai ki tene ki tre ïong tre siam ïong pha. Lam ye pho re u sneng ïa kyntu ïa kai kam nau nau. Hap sneng ka kai. Nga khnai pha. Pham pu pyrkhat ïa ka long ïong. Wa da ka khon i lad u bru le, i lad u sei nga da le le. Pha nang ïor ai, nang ïor ai hei. Hom tep seng e nga wa salia, salia. Ïot pha to. Te ïor ai wa dam pho te man jar ka ïong ka siam phei te ngan tep re, tom te ïot pha to nga lai ma. Te dei le to pha ko mam bru te lai. Ham so pyrkhat jar ïong. Swer pyrkhat jar ka lang ïong lang siam te bus nang. Ha ho ngan te lai jar i jeng pyrkhat pha. Te ru batai start pha. Nga ka bei, ki khon ïa nga ha bichar pha, ka khon ïa pha bichar. Dei lai pha jar pha. Pho te nga lai ste pha dep sto. Nga lai tu lai pha da. Dep snga ma dep pha ma ma. Ha pyrkhat ïa kane ka wa klam nga ha ka wei ka sngi dang ïoh pha kam kane. Ka bai nong ka hok kan long. Lai pha dei. Ha mi klam nga. Te jur ba bai sha. To sha to. Nang jam kha. Inu kena lo em. Te jur kam re. Phi shane? Oh, shane. Oh, jur kam mo. Kamno leh kato? Kamno leh kato? Ka shane sa kam leh jur ko. Ka shane? Oh. Pon. Oi. Tane. Tane, phi em sa that na. Phi em lai ne sino sino re? Em re. Em la stop re. Wi nga jan wi wi nang lai em kam mo. Oh, te ngi phi ong kan jan. Te lai pon ka mo cha. Lama. Oh, te phi. Kamno leh te sa ro be pon. Pon khur ki be la kat be pon kalam ngi. Oh, pon. Pon, pon. Ai, pon. Pon, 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 pon. Kat phi chane, pon, pon. Oh, be pon. Pon kat phi, ai. Ong ka ktien ka yong U Blai. Lada em jingngeit phi, ïa phi kuriah wat ïa uwei u lum. Nga mynta U Blai Kynrad, kam ka ktien yong me ong ko. Lada phi pan naduh ka dohnud yong phi, ïoh phi ïa ite, nga la kyrpad o ïa me. U pynshait me ïa ka lok o Blai Kynrad. Khnang u ïoh ko u khih u khan kam u jong. Bepon, thik bepon. Kena. Cepat patik kon kan. Ka ong? Kumto ka than ai, mut chadiang ta ong phi ïa. Ha, ka bepon.